Kublai phi baro ki viewers hakane ka video ngan pensngo shapi ya ka we na ki notification ka ba kham kongsan kham tam e hak be de bat mangi ki dok kisuk hak ba nagalyang jong ka onion government man ha ka sngin gong kala plai ya ka we ka notification la ne ka jingpon bana ha ka ba hakane ka notification kala ong ba ka jing ya tlino jong ki regional rural banks kan sa sedang no nadu shitarik benai me arajar ar pusan namar kata subhaban snap ya kane ka video hadu bandakut kenang bapin sengutu ya kejing ya teli lane kejing pelong no kawe ya kine ki regional rural banks lane ki RRBs ki badon hapo kari India tiban yo bat ya kata kabor kabala ai lengba ka section apply a sub number 1 lengba ka Regional Rural Bank Act 1976 lane khatkanai spa new punriu ka onion government kalapha ya kane ka notification shaparo ki Regional Rural Banks ban yatlino kawe khnang ba kan wanra ya ke jing shakri ka ba hok bat lengba kane ke jing yatli kawe jong kine ki RRBs ka onion government ka kermen ru ba ka jing shakri shokipai ba kanlong kabayat bet yat renti bat ka jing tumu hi ka ban kong jong ka onion government kalong ban penduna ya ka competition lane ke jing yakun hapadeng kita ki public sector kata kebde ki RRBs lane ki regional rural banks tingini pe yang ne balai kita ki RRBs ki ya compete lane ki ya nujor kawe halor kawe kadau kalong namar kini ki RRBs labai pisa da ki wei pade ki bang ki bahe ki badon hapo kari da ka bagishim ya ka kentin one state one RRB bat kumbang ala penpau ba kane ka jingya telino jong kine ki RRBs kan sa trekam no nadu ka shitrik ubnai me arajar ar pusan ka jingtumu ba kongsan jong ka jingya teli jong kine ki RRB kalong ba kumno kin pen klain shushu ya ki kom trekam bahap hapo kinong kendong tito mentang ini pe no ya kini ki RRBs lane ki bang nong kendong ki badon hai kini ki state namar ki don ki state ki badon R lightly ki RRBs lane ki regional rural banks andrei ki haban penlong no kawe nakadau ban pen klain shushu ya karkom trekam ke jongki hapo Andhra Pradesh Chaitayan Godavari Gramina Banks bat ka Andhra Pragati Gramina Banks Saptagiri Gramina Banks and but ka Andhra Pradesh Gramina Vikas Bank kin sa pelong no kawe lani kin sa ya form no kawe ka Regional Rural Bank kata kabala tip kerteng kum ka Andhra Pradesh Gramina Bank but dia ka head office jong kani ka Andhra Pradesh Gramina Bank en sabu hapo Amravati but ya kani ka bank labai pisa lengba ka Union Bank of India. Ha Bihar ka Dakshin Bihar Gramin Bank bat ka Uttar Bihar Gramin Bank kin sa longno kawe lane kin sa yatlino kawe kata ha ka Shatri jong ka Bihar Gramin Bank bat ka headquarter kan don hapo Patna bat ya kani ka bank la sponsor da ka Punjab National Bank bat ha Gujarat ka don ka Baroda Gujarat Gramin Bank bat ka Surashtra Gramin Bank ini kinyatelino banlong kawe kata kabala ai kerteng ka Gujarat Gramin Bank bat ka head office kandon hapo Vadodara bat ya gani ka bank la sponsor lane la beipsa lomba ka Bank of Baroda shushu hapo Jammu and Kashmir kadon ka Jammu and Kashmir Gramin Bank bat ka Ilagwai Dehati Bank but kani telino ha ka Shatri jong ka Jammu and Kashmir Gramin Bank but ka headquarter kandon hapo Jammu but ya kani ka bank la sponsor da ka Jammu and Kashmir Bank Limited hapo Karnataka kadon ka Karnataka Vikas Gramina Bank but ka Karnataka Gramin Bank kin haban ya telino da ka baki ai kerteng ka Karnataka Gramina Banks but ka head office kandon hapo Ballari but ya kani ka bank la sponsor lene labai pisang lomba ka Canara Bank. Hapo Madhya Pradesh kadon ka Madhya Pradesh Gramin Bank bat ka Madhya Chal Gramin Bank kinhab ban yatlino ban form kawe ka Regional Rural Bank kata ka Madhya Pradesh Gramin Bank bat ka headquarter kandon hapo Indore but ya kani ka bank la sponsor lane la bay pisa lomba ka Bank of India. Shushu ngin ya page hapo Maharashtra kadon ka Maharashtra Gramin Bank bat ka Vidarbha Konkan Gramin Bank
kini telino hapo ka Maharashtra Gramin Bank bat ka head office kandon hapo Chhatrapati Sambhaji Nagar bat yakani ka banks la sponsor lani la bay pisang lomba ka Bank of Maharashtra bat shushu ngine page hapo Odisha kadon ka Odisha Gramya Bank bat ka Utkal Gramin Bank kineru kinetli hapo ka Odisha Gramin Bank bat ka headquarter kandon hapo Bhubaneswar bat yakani ka bank la bay pisang lomba ka Indian Overseas Bank ha Rajasthan kadon ka Rajasthan Mudara Gramin Bank bat ka Baroda Rajasthan Kshetriya Gramin Bank bat kineru kinham ban ya telino hapo ka Kshatri jong ka Rajasthan Gramin Bank bat ka headquarter jongka kandon hapo Jaipur ban labay pisa lomba ka State Bank of India ha Uttar Pradesh kadon ka Baroda UP Bank bat ka Aryavard Bank bat kumjuru ka Prathama UP Gramin Bank kini kin sa telino hapo ka Uttar Pradesh Gramin Bank bat ka head office kandon hapo Lucknow bat labay bisa lomba ka Bank of Baroda bat ka bakadu hangne kande hapo West Bengal kadon ka Bangia Gramin Vikas Bank bat ka Paschim Banga Gramin Bank bat kumjuru ka Uttar Banga Kshetriya Gramin Bank bat kini kin satelino hapo ka West Bengal Gramin Bank bat ka headquarter kandon hapo Kolkata bat yagane ka ba labay pisa lomba ka Punjab National Bank bat abangi phai pade shekiwei pade ki state like no kini ki khatwei tili ki ba la de banjar kerteng kentup ya ka state of Meghalaya lane ka Meghalaya state kidon tang kawei ka RRB lane ka regional rural bank kata ka bade ka Meghalaya rural bank bat yakani ka MRB la sponsor lane la bay tengka da ka SBI lane State Bank of India bat day halor kane ba kini ki state like no kita ki khatwei tali kim syam la don bun tali ki RRB nata kadau syam la mention lane syam la kadau ba ki bank ki badon hai kini ki wei pada ki state ki ham ban ya tali lane ban long kawei